ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Yes, you. We want. We want. We want. Implement. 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 Kipulit jo kalai umkhra police station ha ka khalai tring laitung arja afsau kila khat hajar jo president jo khasi students union nong thamai circle usamla Eric nongkenri halor ke jingkhanra work permit daga KSU yagi nong bala barjala hagi binta pair jong kasnong nong thamai hagi hindiat sngi kini ke jing shakhat hajar hagi pulit jong kalai umkhra police station kala jatang hapo arsngi bagi pulit jong sada police station kila lekyam yo ha kami steng senya ka khatwai tring laitung arja afsau nakaying sa jong nong thamai shilong batang hapo sikenta ki pulit kila pelat no yu hak jing kram kila pathai khubor hadiem balami na thanan ringkat ke jing sanran lang do president bar ki khat jo ki issue laim khra unit usamla Eric nongkenri ulong bagi pulit kila phasoiru ya ka kot bolakular ban om khat hajer shu yu nangni shakhmat jing shakhot hajer mendak sing golong hadien ba hakni ki usi balang mo na kalian police department kilawan man hadin juga tukar jingkhanra kot sla ke jomi keleng ke than jong ke nakmai keleng kha bat bun ki jaka ba nyulap ba ki nong bela barjela ki bamdon ki dot ki kot sla ke biang tentana kalian ke seng kelas sim jam ban lipin phai no ki pat chaki jaka ba ki wan bat dei ha ka sngi ke balang ba jong kani ka teo ba ki pulit ha ka steng singnya ba sibiji steng ki wan ban khanra kayin kasem gojonga lengkap bat ki pulit ki ba awan ban kendari kayin kasem gojonga bat ban ra engaru sasada polisian ki ka ba penong lingok kolong ba rapoi hati sadar ki ong ba ni khot ipi ba sim statement sko aun bu ka jingkli ba kanu karukam ba philam sim statement ba beli philam khot misi min sai resistance-nya piwan putia piwan dan bat piwan penting lu ya ki bahiyang basam jonga hacuang na kabasay ba pilaan penting nga ba pilati biru bangam ting bat kanu kam kapangile imsimle bian numar ba kibor ba dipet bat kibor ba ditmi benle engni kam gimne ndrai nakaliang kaseng ngasim ngani sinjang pat ba nginle nakaliang kaseng bat kei kapangile ru kadai namta jigin bha jongka timlang salang joka jaj bedi brokoi numar bangim kwa mentelep ni benlong pat kata Tripura baar nama ba pembabi ka jela Tripura mencua 90% kidi kinong sunong jongka sunong Tripura lai 4% kidi gibri mana ba ndai kan angya snam ni pat ba kajing bun pat hangte ha jela Tripura kepala penlong pat ya nong sunong jongka tiga than Tripura ba kinong red pat hala ka jongkari kumta nakaliang kaseng du yum semla ban susngap ban songklikti ni nakani gadaw lasim ngani sejam bagi niat semat bat ban cek kot sila nomor ba ni kwaru baka LP tingkat baka maras SE kan trikam bat kumba PE ba nakaliang kaseng minum pat songklikti ndai nang ni semat nang penjur su kaji kena kajungi nomor ba kiteo ki bladap ni i ba hangte relbom wat ma phiru PE ba idon kita ki khar Bangladeshi di bawan menrung sakani ka jela kajungi de perkhat imapi lada kita khar Bangladeshi ki ba wan room klem kot klem sla kila ban poiso du kan ka dila te kan no khamtam nei ki we pat ki bam simdon kot ki sla ba byang lani ki jiknisha bade kita kinong India te nakaliang jongahi nasngo ba baniada yam ta kari ba ka jaj bendu kamde kapop bat ngin lang yada hiru bat nang nis khmat wan penting wan pen song siring ni namar ba kadang penting kata kat nang pen smith kata nang satap bat ni kruwo sha ki dekat jong kaseng ki badan hakeleng ke beri trap ba pinum ting pinum smith namar ba kajing ting kandon bet nang nang tai bat kawai ru akwa ban bu kajing kli ya ka police department bat bor ba dipen ba kumnu phila ban kono ini ba ni sim ya ka an ti la jong ha ka ba phikno ba ni jong ti ta ki barjela kajing pinsang kolong ba
haswa bangilik kenra hak itu kisai kiba ngilek min hak ini kisni kiba ladap hak itu kijaka kila don lupa nakaliang ke police department nakaliang ki officer juga infiltration di hakanu ka benta kinot benong ba ni jrong kiti taki barjela aba kita ki nakaliang police department kila don lupa nakaliang ka ki officer juga infiltration bat pikenot lai hujat yangi ndai compare namar ba ngim semle kenu kambian bat ngin nai kendang hiru nang nang skmat ya kita ki nongwei nong ar ki bawan banjela bawan belah hakani ka briu neutrap jong ka bede bat ka jing sakhot jong ah ni ka siyok food call menen na kaliang ka polis lem kha ba yang bangan hawan mi yang ni te kumta kala penong nga ba manwan mi mentas ni bat kila phak sai ni ki kot ki bede bat ka benta ka ba ki ong mo kin khot chu te kermen scam ba pinum khot chu iru bat pinum pendik iru ya ki khot jok aja jong ka ki isu nomor ba nimla ban susah bat nimla ban supek ba ki khot ni kinong tai lang kena mat soka mat police department em pemdon ni ka jimpengat pemdon dari kala ki ong ba kala kut bat kinum khot chu bat sakoi ru ngakwa ban ong ya ka kibor ba lor ba suba ban man steng sinya nomor ba kalong kai ka ba stanat nomor ba ngakan mau ba hawar jar khat nyoru piwan steng mit piwan steng sinya penting pensmit yang pira yang aru wat pisat along ru ngai wanung penting pat ibahi masam nomor ba ibahi masam ru idan ha kalian ka jonga bat kia min ru ba nganang trisem syu namta kari ba kacet bende di kumba pil along nomor ba kadi kasien ka ba kita ki pulit ki wan ban kendang haying jonga ngai kadang kendang kata ka min idi ijat bende ganam du apa jonga bat namta ki dikhot yang kacet bende berapa ta ding sai khot yang ngai nya dan lang nakaliang i presiden jong ka ki isulam kainet ba di jang sekati jong ka ki isulam kainet di kila sai nya ka ge khot ba ki ong ba kinum khot chu bat kata hi ka ba khot ha ka bede ba kini mitas ni lara dia rabut kinang khot dengan sesong perkhat namal ba midon kinong ilam ki bastat ki basempang bat ki khot ki bastat ki basempang kinang perkhat kada kanu ka sunjang pat ning sesiem lara kinang khot bat kinang pendik ki khot ka ki isu hi berko Plai tukas ni apa sama Eric la khot la sawan kenra steng mit steng senya kita kulit na kada ba kajing let ban check jong ke KSU ya ki kot kisla jong kinong bala mender bat kajing keno kajing parap ya samla Eric bat kiwei pat kit khot bat kinong yalam jong kala unit kalong ba kidon kiti ha kata kajing chok jingdat ya kita kibar jelah ndrai kumbala pensai skmat ki dekat jong ki SU hak tugas ni hak kajing let kenra kidon lang ki magistrate bat kidon lang ki pulet ki be semrana tugas ni te kata hai kala pensisa ba ki dekat ki jogi ki kam kata kita ki bar jelah ni te kinong bala ndrai ke ba ki SU hi kale kalong tang ban be ya ki bawan poiwerwan poi hap sini ki bawan belah kam kot kam sala ni ki bawan rong bean sakani ka jela ka jongi lani sakani kari ka be ka jongi bat sa sisien yo i ba ka police department ka khot biang i samla erek hakani ka por nakaliang jong ka KSU ni smok thu ba kadai ka jing penting ka jing pensmit lani la manong ka jing penpejak no ya kata kajing kon kajongi hindrai nak liang jong KSU hi nimsim makani kadai kajing penting nimsim makani kadai kajing pensmit hindrai nimsim makani kadai kajing aimin sim ya kit khot jong KSU wakat ba pidang khot KSU hi kadang mi skmat ban yele nak banta kadawa jong jat benreu ban ninum song that hiru nang ne skmat nak liang jong KSU ngin nang yai kra haki babon ki jaka haki babon ki liang bat ladang ilap ba kini ki bar jela ki wan kam kot kum sla nani ki wan rong bean sakne ka jela ka jongi imban se ban pak be ka jaka ki wan tat adu ki dan ki kot sla tat adu bat penbiang ya kita kot kisla ayo mantre akne ka jela ka jongi tin nakaliang jong ka KSU hi sajisin ka aimen sem mi ki kot iwe piwe di kot jong ka KSU imdei banting imdei ban smith hawat jing sha khot jong ki khot KSU ke ding sa kam jong ki khot KSU ka jana ka por ngim dei ban sem ma ka dei ke jing pejak no engi nani ka dei jing penting ngi ringin sem ma ka ne ka dei ke jing aiding ngi nani ka jing aimen sem mi kat ba pidang smith kat ba pidang penting kata ka men sem jing jingele jong kana graham po jong